Te wat ïa ka kiad ruh nga ju kren. Nga ong em, nga ngam khang. Bad ngi ngin ym khang kum ka party U Briew ban dih kiad. Te ba tang ruh balei ngi kren jep ïa ka jingsniew jong ka kiad. Namar ngi ba u Khasi jong ngi um nang ban dih kiad te. Te na kata ka daw nga ong haba phi dih da nang kein. Shu dih kiad baroh shi sngi kumne tang ban bam ruh ym treh shuh. Shu dih kiad tang ban sum ruh ym treh shuh, ja ing sma jyndem sma jawa. Shu dih kiad pynkulmar ïa ka shnong ka thaw, kam long kein kane. Phi dih haba phi la dep trei dep ktah, phi la dep bylla dep sngewkmen, ki Hyndai Kynthai ki dih, mo, ki don ki pata, ki da thew, ki da ai ki briew ba la biang ka rta. Sa lei lada ka don kaba kum kata, mano ba lah ban khang? U Blei ruh um khang de ngi ki briew ba ngin leh kano kano. Ka dei ka mon laitluid jong ngi, kano tam ma ngi ki briew ngin shu khang. Tang ma ngi khang haba ka pynmih jingkulmar. Haba ngi khang ngi hikai namar ba ka pynmih ka jingjot ngi hikai. Na kata ka daw nga ong ki briew phi dih kaba da nang. Dih da sum da sleh. Dih da kamai da kajih. Dih da shongsuk shongshai. Wat wanrah jingkulmar. Mano ba lah ban khang? Te lada ngim, lada ngi nang kum ka jaitbynriew ba lada kim mih ki jingkulmar, kim mih kaei kaei kiba sniew, nga tharai kan ym don hi kata ka jingïaleh jong ki shnong thaw ban pynduh noh ïa ka pata, ban pynduh noh ïa katai. Ka mih kata ka jingpynduh namar ba la ym don ba lah ban khang ïa kata ka jingsniew. Dei la ka synshar khadar kaba khlaiñ. Phi ïaid la ka lynti. Wat pynwit ïa kiwei. Phi kwah dih, dih. Tang ba beit beit sha ïing. Wat tymsih tymsang ha shnong ha thaw. Wat leh sholok. Wat leh kumta. Mano ban khang? Na kata ka dei ka jingpyrkhat kaba ïar kaba ngi don kum ki nongïalam. Ngim dei kiba khim jingmut jingpyrkhat. Em. Ngim dei kiba khim jingmut jingpyrkhat. Tang ba wat pynkulmar. Wat wanrah jingeh. Bad ngi hikai kumno ban sumar ïa ka met ka phad. Namar teng teng ngi kum ka jaitbynriew ngi don ka rukom sngewthuh bakla. Kaba ngi sngew ba ka jingim ka jingïap ka jong ngi ka shong beit ha ka kti ka jong U Blei, teng teng haba ngi leh hi ruh. Bun ba u samla ba ïap pat dei rta. La tip ha de ba ka jingïap ka dei na ka jingbym sumar, ka jingleh hi leh sat ïa ka met la jong. Dih bhor mutlop naduh dang khie naduh da miet, im slem shano. 38, 40 snem la ïap, la ïap pat ka manu. Kam lei dei kata. Ngi leh sat ïa ka met, ngim phikir, ngim sumar, ka met ka troiñ. Na kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin ïakren ïa kiei kiei da ka jingmut jingpyrkhat kaba ïar. Ym dei da kaba khim. Ym dei ban shu kynnoh, ban kynnoh kiwei ba ka VPP kan leh kumta, kan long kumta, kan pyrkhat kumta, khlem da tip ïa ka jingthmu bad ka nongrim ka jong ngi. Ka jingthrang ka jong ngi ka long ba ki paidbah kin ïoh ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah, ka jaitbynriew kaba koit kaba khiah, ka jaitbynriew kaba itli, ki samla kiba itynnad, ki samla kiba don ka jingshngaiñ, kiba don ka lawei, ka jingkyrmen haba phai sha ki bor met bor phad bor jabieng. Namar ngi dei ka jaitbynriew kaba rit paid, ngi hap ban pyndonkam bad buit bad bor. Lada dei da ka bor ruh hap ïakynduh. Lada dei da ka bor met ruh da ban ïeng mynta ka jaitbynriew. Lada dei da ka bor jabieng ruh to ngin ïa pyneh. Hynrei mynta bun khynnah Khasi jong ngi, oh, ka pyrta shong shit te. I shyrkhei. Kan ngut sha ba lah ban ïeng to da ka bor met. Nyor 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 kumne i met. Ha? Ka ktien da shu ban bam im ka bor met pat. Chap pyneng sha khyndew. Ku rai u briew jaka ban dei her ka lyer thung ba jel jong. Kumno ngin leh thma kum kata ka jinglong? Na kata ka daw. Peit u Mizo hapoh border kumno u leh. Peit u Naga hapoh border kumno u leh. U Mizo daw MP u ong hapoh parliament, hapoh jong ka parliament. Don bok ma ki jong ngi pulit Assam ki phet, don phet ngi la pynïap lut. Ngi nud ban ong kumta. Sha border katno ngut ngi shah pynïap ma ngi. Leit dei ïa u Mizo bad ïa u Naga katto shah pynïap la lut kito ki pulit Assam kiba don khmat. Namar kata ka daw ka la dei ïa ngi ba ngin ïeng rangbah kum ka jaitbynriew ban khlieh, ban pynphai pat sha kata ka jinglong jong ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba jop thma, ka jaitbynriew kaba ïeng. Ngim ïeng ban leh beiñ ïa kiwei, hynrei ngim dei ban shah ba kiwei kin wan leh beiñ ïa ngi. Kata ka dei ban rung ha uwei pa uwei u samla Khasi, ha kawei pa kawei ka mynsiem jong ka jaitbynriew, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan im. Namar ngi ngim mih tang ban ïakhun election kumba ong ïa phi, hynrei ngi da thrang ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew.